Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, ban yo kloy ki kubor na ke jela. Ki Sanseng ha ke jela Meghalaya, ki bakantop ya ke Nyotrap Youth Council, ka East Jaintia National Council, ka Jaintia Students Movement, ka Nyotrap Aceh National Movement, bat ka Confederation of Riboy People, kila sedang ya ke jing ya ki jengki, po kalama jong ka Sif Nyotrap Mission, da ke jing ya pai ba menta ke sengi ke si tarik unai wing arhajar arpuar. Katai ke kenhun kalatur sya sekretariat bandawa na ke sorkar MDA ban penurlong no iki kendai teli ki mat jing dawa ki bakentop ru ya ke jing pentrai kamno ya ke ILP ke jing penrung ya ke ketien khasi ha ke kernet ke bapra jong ke riti sensyar kari India ke jing penkenria jakasa iki bana them yo maulong syakawai pat ke jaka ke jing thung kam iki khon samla ke jela lingba ke bha ke bapra % ban penshitom no ya barok ki badan kti ha ke basiat yap ya uba cheris the field thank you house nam arhajar arpuwe ke jing penshitom ru ya barok ki badan kti ha ke bamsap bat ki wei de ki jing dawa we want This is not more than 5. You cannot assemble after section 140. Yes. Assembly, yes. Assembly. Oralian procession. Oralian procession. Any kind of assembly, any kind of procession. But we are here. You cannot go. They will all not will go as leaders. Stand aside. Nobody will shout. We are fixed. Lakalong yung Conrad, lakalong yung Preston, lakalong yano ngin keli syai ga LP, syai ga ketin kasi, ngem day banailat, bakin let, pelong jialang, dah kabosok, kidkot, jong kiseng, ngisa petaya pi, onang ilaya syong, kumno banyak syakmat, rega jia ki ka jongi kumbangilong, kalas dang, nadu kanira sengi, tad hadu, bangin penting kena, banaki kenai teliki mat ki bangilabo, hakmat jangan sorkar, kawai hadin kawai, kadai benurlong, bat ngin nom syong tad, ngaken tu ya fi, bambi pinom tad, pinom luat, nak mentah ke dauba, jong kajai benriu, ngakot riu fi kumunoi lam, baswa bangin penuai, ya kani kajing kendu ka jongi mentah sengi, bah, kumbangila keren nadu ka basdang, Iwan hang ni ban yaki ya ka sorkar.
ngi klamwan ban penwet ya kayat kayeng jong weipat jong ki weipat kinong song snong jong kajala nga kentu ya kid khot bala dang mi na kani kajaka ngin mi da ka jing tip priu tip play ngin yai la ka jong kalenti nginong penlet nginong pentut ya kayat kayeng jong ki weipat kinong song snong kan mau baka jing ya ki ka jongi kada ya sorkar bala da don kam ban ya tengku ban ka sorkar ngin ya tengku haga si bakaya ban ngelabu kata kari ka jing khot bat ka jing karpat nakaliang jong kinoilam ngasuban kentu ya baro kid khot ya baro kiseng ki badon ki ba fair ki badon hapo ka shatri jong ka safe nyau trap mission ba pimbo renti ya ka jing tha jong kinoilam ba pinyaya ja kalenti ka badai da ka jing te priu te play bat ya ya ka kubur ka ba kinoilam kin sabun bana kin don ki ba kum kini ki program surprise ki bangin nang pelong nang ne syakmat hang ne social long bat kin don pat ki program ki bangin sepelong hakiwe ki jaka makentu ya fi ba pinya trailang tak hadu pengina penurlong ya kini kijing dawa ke jongi de shwa pengina pra ki don ki paranong ilam ki bedon lang hang ni ban rat tengkong ya ka bam sap bampong hak ne ka stat ke jongi pen ulong no ban dawa tukit sibai halor kijing yap jong bache pen ulong no ban pen baik yau put busam hak reng ke mekhlea bat asam pen ulong no ban thau ya kita ki polisi ban aikam ajam ya ki tari trai muluk ki banang stat bat kham tame ka sarkar India ka dewen penulung no ya ka ILP hang negeri ka baik ka juni bat ka dewen penulung no ya ka ten khasi sya ka khadet ka bapra ha ka riti sensar jong kari India rada kine ki sarkar kedang le men thi ya kine ki mat ki jura jong ka jat penreu ka etsinam ka kenda basai bas en sakharoi ki sengleno rada ki sarkar India bat sarkar Meghalaya ki le men thi ki pendukha men sem ki penterha men sem yang kon jong samla kari en sakharoi ki sengleno ha kene kari ki pada kharoi ki sengleno kan kta om tang ya karoi ka par Henry ka ro ya ka songsuk songsain namar kata suawan poi hau tau pot ki santli ki seng jong ka jat benreu ki dawa ya ka sor India dei ban pen ulong no kham kloi ya ki mat ki jura jong ka jat benreu nakiwe ki caka ulak kular ana ya ka nongkrem kin sapangkala kata ka model city ya ka juairu kin sepakala ka smart city ya ka umulong ru kumjo Henry ka basngau si kalang bahapo rilom chantia tang ka caka bret nyun ru ngimpadon kadangi pai sa ka jingte ya ka wei na ka kayau ka bala pau bahapo rilom chantia ka yau musiang ngi ba ka ne ka jingte ka sateng na kipor cha kipor ngitip ba ka yau musiang na do arajar khanriu kene ka isu ka sa pending Henry ngisngau si banyai bagi nong mikmat na porilom jantia kikular ya kita ki smart city kikular ya kita ki model town Henry ya ke badang sateng kila kurswet ladangi pai syaka jing kordo kam kordo jam bale ke ba penlong ya ki kun samla ban ngop haki jingdi ki ba per kade ke jing kordo kam nyimde ban ap tang ya ke jing tre sarkar Henry ladangi pai sya kino ki benta ngila sya yuroj bat ka hok ka jongi kala sya kini hau tau dukhar yong dukhar le ladangi pai hapo rilom jantia kam tam hapo is jantia ngidan hadu pra kendai teli kita ki cement factories lene ki cement plan Henry ngis ngausi banyoi baki ki prado prasnam jongi kilong tangkum ki chokidar lene tangkum ki staff ladangi pai sya kilan sya ki kam ki ba de bat kine ki kerdan ki bakam he ngisngau si banyoi balak kini lut dak kini ki barjela tengina kaliang ke agency bar ke JSM ngin pentikina bahapo rilom jantia ngin pengkhan ya ka safe trap mission bat ngin kena apa ya ki barjela tang nak kini ki kenten kendiat syabangan penkut ngawang ban air ngiu gari bar ke jaj benriu ban air ngiu ke peteng ke bansawan dia ceprang tur ceprang gari selat lapang wan
Perston jong ki santri ki seng balang ila penbana ba ngin launch kan ni safe new trap mission but menen des nging yo ya kejingkran ka jong deputy CM ba Preston ban ong ban kentu ki seng balang ki khot jong ki seng balang ba fair ba bangim dai ban bunkam kaya syok brio halanti sengking ndrei wan chas ketriat namar ba kejingkhang jong ketriat kapli ya pi halor kata kanong rem bangmenta ka singing ilarai bangin wan chas ketriat kabadai ka office lane ka jaka trikam jong ki syakri sorka jong ki nomi khmat ki jongi ban penpa ya ki mat jing dawa ki bang ngikum ka kenuon ngilambu hakmat jong sorka de ka basosi galong bon dala poy hakni ka jaka ngimtep banadu menu lami kaan lane lami kata ka order naka sorkar bangin kendu yau siam ngin kendu ya ke minister nya pendapan permission na ka DC ka DC menen siteng miet kapan bena ya ka jing ya ka order lani ban promulgate ya kata section 144 ka bakhanglat ya ki brio banwan hapo secretariat ka secretariat kadai ka jaka jong upat ba akabangi ngi jet ikinong mikmat banwan ban syong hang tu ban thau ki policy na benda ka jing bha jing miat jong ki nong syong snong ngi kendet ban yo i bat ban tip menne naki magistrate bat naki pulit bakan san ban rong sya sekretariat kumalakhot tu deputy CM himenen yang i ong ba wat ya show brio sya surok wan meni kendu yang i namar ngidon be pos sekretariat tingirung i wan da kata ka jingmut nek basosi kalong bon nang ilapoy Suawan boy yang sedap di sekretariat ila syakang naki magistrate bat ki pulit ki badan duty namar ki ong babania kendu mentai ki minister bani kendu mentai ki ameli ki jongi ngidon kam banda yo permission na ka DC kani kadai kabangin la ya ka jat ndrew nyo trek barok kowe KLP ka ktien kasi ka kam bordar ka jingbom yo kam yo jam jong ki khun samla ka policy bhakam lani ka reservation policy ka kam bam sap ka jing pli ya ki kitam ya khalai ka jing penyap jing syak penyap dusmon jong ba cheres haki pulet terang senam kita lagi digimat ki bakta ya kajak benriu ka jongi tingiwan ban pun snow ya kita gimat ki jongi hakmat jong kini ginong mi khmat yang bersosi kalau mengi syakhang hang ni halenti rewala kata kum ki khat jong kajak benriu kum ki khun samla jong kajak benriu ngilawan ban penpau hang ni bat ngi kwa ban kren da ka basyai ka ni sorka bawat persyang ban penting kau pun wat persyang ban penting ko tempan yang ni namar ngimting namar bangimi nam peta ka jing shisha nam ta bandawa yakini kimat ki bakta ka kajak benriu bat mangi kum ka kanhun jong ki sanseng kum mangi la penpau lengne ngila lon chakani ka safe nyo trip mission ni kwa ban penpau sya ka sorkar bakani ka detang ka jing sedang nang ni syakhmat ki bakum kini ki surprise agitation lani ki kam ki bakendet nginang le syu hang ni sor shelong ndai tang kata lada chief minister ulet ban pelong program yang ki NP yo jong ka parti ka jong u lani ki official program ru ki khot jong ki seng ki jongi kin let ya kita jaka ban penkan mau yo kontrak sang ma ba melale ayu ya ka LP melale ayu ya ka ktien khasi mele ayu ya ka job reservation policy mele ayu ya ka jingbom yo kam yo jam jong ki khun samla mele ayu ya ka bam sap pampong kepala jelai hakane sorkar ka jong me dan ngi keren ya ka rais kam kaba nadu menu ladap ke inquiry hadu mentam la ban penpau perthai don ayu halendat lari nge kren ya kajing hab jong udum wat ka IT go hati gong bakadon kajing bom ya so tho jingmut lani kata ka miss ka bom ya hab jingmut apreng ki sub contractor bat ka department balai la ban sham action shuwis lani penserwaka ya ka pisa jong pat ba deki spark road lari nge kren ya so bahagia scheme lari nge kren ya ka smart meter lari keren ya kajing bam sap kabelalong palat hang ni sorkar kale ayu kena sorkar ngingi la dawana ka por ban pelong ya kesiben inquiry ban pensitam mi ki pri ki badan benta hakani ka jing bam sap ning yo i bakani ka sorkar kamle ngimtep kai ka daw le si ka dei namar baki ki don benta kim kwa baki jing shisha kinwa na khmat jong pat ba tingi nang penbor ka sorkar ba kini kimat ki bangi la bo akhmat jong sorkar ki khandai dili kimat nang ni syakhmat ginang penjor ya ka jing ya ki ka jongi ginang penjor ya ki program ki jongi gindon ki series of agitation ya ka bale singin sepen bana hakini ki singi ba akhmat rekawe ka batikna kalong ba hakini ki khandiat banai nginang pelong ya ka jing ya ki ka jongi ko mangila penpau mene akhmat jong home minister
Hadir mula khot bani kendu ngilek tang da kawai gesur bakata kalong ba Home Minister umla bensim decision nama Rusia umdon sini Deputy CM umdon sini ringing ngilek betang da kawai gesur kata kalong ban penpau sya kasorkan baka safe new trap mission ngila launch menta kasi batnang ni syakmat long pa ki bala kre yep bang ni nakaliang ka jong ni ngin sa penjur syu iki jing iki dan nakaliang ka jong ulong bonsa pha yang ning khubor sya CM bat syaki sya kasorkar hibrok kawai ringing ngila keren da ka basai bang ngin ya syakmat ban pelong ya ki program ka jong ni ban penting kena ba kawai hadin kawai kita ki mat jing dawa ki jong ni kin sa urlong lani kin urlong nang ni syakmat